Hakaba ula say yang anak yang kesan gajonga ula penmi yang asya madan nak benta jong pi ki pat ba ki babun ki balang ki baik ki baton ki jonga kumta ngas ngau ban ai ka jung khoblai ka ba kerpang ya pi bara ublai unang kerku ya pi ba pin nang yo ka miat ka bakot ka bakya ba pin nang dan ki jing ya ik ka jing ya teli kum ba pi pen i ka ne ka sni ka jing ya ik ka jing ya teli kalong ka bor na ka benta ka jing ya le ka jonga kumta hakane ka por nga pen pau shapi ki pat ba ki bayadon hakane ka jaka haka bagi doktor ki wan ban penbor yang ngaban le ci hospital henre nga yatu ya pi baro ki para ba ki jonga ki hinmen ki ba ki jonga ngawan ban tia halia po surang om nakabenta ban le tia haki hospital henre nga wan ban dawa yaw surak nakabenta ka jing don kam jong pat ba o babun o balang lada ka sarkar ka kwa bangan mi no nakane ka jaka kadai ban ai no mardar ya ka jing dua dawa ka jonga yaw surak ubadai na dan nong kwa siya sanapur kata kadai ka jing kwa ka jonga ban kran hapadeng jong pi baro kublai shibun kublai si hajar ngo Kublai shibun. Sap kenet.